Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Kiba hayeng hasam kin sa pendap no banlet antap ya ki Ngut ki khana ki bade shipara Arkmie Lashai ka Sngi Saitjaiñ hakapor shibajish teng janmien ha ulum jingtap balang Presbyterian Mauyong. Kini ki Ngut ki bala du'e yala ka jingem hadin bakila Ngam Jyllop hawa shing ka badan ha maulai Mauyong rim ka badan harum ka surok maulai bypass ladayat na jaka yang bus interstate bus terminal ka bala jaman ha ka sautarik ya yong arajar arpusau. Katkum kejingat hu ki bahayeng kini ki khana ki de shipara Arkmie na Mauyong rim block 4 ki don Ngut kata saungut ki kenthei bat Ngut ki shenrang bat Ngut naki ki Ngam Jyllop hakapor khat arbaji min Sngi. Hadin balawan pentip shashnong la pentip shaki search and rescue team ban let say kini ki bala Khlad la tip kerteng kum kalari tengen nong set khat waste nam bat ubison nong set khat prasnam karta.